Hajung long kena ngalong tang bat ime ngasong hapdem jing duk jing kuslai jing suk mano ban ai kensan ime ipang mano ban yarap lang umat nanga kisle mano ban sngau sen ime ithia marwe bat ka syarak kawe napo puri isngap jing ut ukun sempap jar ime isngap yanga im ai jubab hang tangas dang sutu ba im la yo snusut komei ngak ang ngakwa banwan tia lang ngak temang ye phi komei hang ne hasla perthei ladum perthei maryang lasep kasngi ubnai umat jonga kimrkhyang mano ban ai jing shai komei kloino toki lapoi ka shi teng sngi ngat ngan to ai jing bam ngalathaj marwe ban yam perthei ka ying basa om don jing suk haka kat ka shaba ngapai ngasem tang jing kuslai